khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Mukti Bahini ka dei ka kynhun shipai jong ka East Pakistan kiba la ïakhun pyrshah ïa ka Pakistan ha u snem 1971 ban ïoh la ka jong ka ri laitluid kaba ki khot mynta ka Bangladesh. Ïa ka Mukti Bahini la phiah ha ki ar kynhun, kata ka Niyomito Bahini kaba dei ka kynhun jong ki shipai ne ki pulit kiba la shah pyntbit, bad sa kawei pat ka dei ka Gono Bahini lane ka kynhun jong ki riew paidbah lane ki riew ïaleh laitluid kiba la leit ban tur sha ka thma. Ki la don da ki hajar ngut ki riew paidbah kiba la pynïasoh ïa lade sha kata ka kynhun ban long kum ki shipai kiban ïakhun pyrshah ïa ka Pakistan bad ïa ka kynhun jong ki riew paidbah la ai jinghikai bad ban pyntbit ban siat suloi da ki shipai India kiba la leit ban ïarap ïa ka East Pakistan lane ka Bangladesh kaba ki khot mynta, ki la ïoh jinghikai kumba ar ne lai bnai. Ha kata ka thma 1971 kaba la neh khyndai bnai, na pdeng ki hajar ngut kiba la leit ban ïakhun, khyndai ngut ki dei ki Khasi, bad uwei na pdeng kita ki Khasi uba dang don haduh mynta u dei u Bah Africa Suting. U Bah Africa mynta u shong u sah ha ka ri Bangladesh, ha ka jaka kaba ka sorkar Bangladesh ka la ai sngewbha ïa u kum ka jingithuh ïa u kum u shipai u ïakhun laitluid. Ka kurim bad ki khun ki kti jong u ki dei na ka shnong Mawryngkang, ka shnong kaba jngai tang kumba katto katne kilometer na Pynursla. Ki don ki khun jong u kiba sah lang bad u ha ka ri Bangladesh, bad don ruh kiba shong ba sah ha ka shnong Mawryngkang. U Bah Africa u im ha ka ri Bangladesh da kaba rep tympew. 10 snem mynshuwa, ka Myntri Rangbah Duh jong ka Bangladesh, ka Sheikh Hasina, ka la wad ïa baroh ki shipai kiba la ïakhun ha ka thma 1971 pyrshah ïa ka Pakistan, bad u Bah Africa Suting u dei uwei na kita ki shipai kiba ka Bangladesh ka la ithuh kyrpang. Kum ka dak ka jingsngewburom ïa u, ha u snem 2012, ka sorkar Bangladesh ka siew bai bam ïa u 2000 tyngka shi bnai, hynrei tang hadien katto katne bnai ka la pynkiew sha ka 6000 tyngka shi bnai, bad mynta pat ka la siew 20,000 tyngka shi bnai. Kane ka jingkynmaw ka Bangladesh ka la long ka jingkyrkhu ïa ka ïing ka sem jong u Bah Africa Suting. Kum ka jingkynmaw burom ïa une u rangbah Khasi uba shlur, ha ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew ka 15 tarik u Risaw 2022, ka Coordination Committee of Indo-Bangla Riwar People, ka komiti kaba la ïalam da u Bah R Monaj Shabong kum u chairman, ka la pynkup burom ïa u Bah Africa Suting ha ka jingïalang kaba la long ha ka shnong Mawryngkang, bad ha kane ka sngi u Syiem ba la shongthait ka Hima Mylliem, u Paiem Laborious Syiem, u la long kum u kongsan. Katba ka ding ka dang khlem, katba riti i dang bam, jaitbynriew kan dang im sem. A Saihon u dang mih tem, wat shah ban leh mo. To ngin kdup ri kyndong, jingkyrmen ba kan long. Mynsiem kiba lui lui, phew hajar ki la duh ei. Ka sam ha madan ka tur, tang ban peit la i shyrkhei. Ïa la jingim ngam salia, wat lada nga dei ban ïam. Mynsiem jingïatiplem, ha dohnud jong nga ka rhem. Mynsiem jingïatiplem, ha dohnud jong nga ka rhem. Ngam lah ban klet sek Hasina, jingai sngewbha jong phi ïa nga. Ngam poi pyrkhat ngam lah mutdur, Khublei shibun Sheikh Hasina. Ngam lah ban klet Sheikh Hasina, jingai sngewbha jong phi ïa nga. Ngam poi pyrkhat ngam lah mutdur, khublei shibun Sheikh Hasina. ka ri Bangladesh na bynta i pa jong nga. Hashwa ka thma Pakistan bad Bangladesh, i pa i la don sha Bangladesh ha kata ka por, ki khot Pakistan ïa ka Bangladesh. Hynrei na ka liang u Sheikh Mujibur, kpa jong ka Sheikh Hasina ha kata ka por, u la ïaleh election kum u Prime Minister jong ka ri Bangladesh. Te na ka liang ki Pakistan kim hun, kim hun ba un long u khlieh ka ri Bangladesh, bad kumta ka la sdang ban hiar thma ïa ka ri Bangladesh. Bad ha kata ka por u Sheikh Mujibur u don ka jingïadei kaba ïajan bad ka India ha kata ka por. Ha kata ka por Prime Minister dei ka Indira Gandhi. Baroh ki briew ba shong hapoh Bangladesh, naduh ki Khasi, Garo, ki Dkhar, ki la kiew lut sha India. Bad dei ka India ha kata ka por kaba la kdup, kaba la ri, kaba la bsa ïa kine kiba phet wir. Te ha kata ka por ka nang jur, ka nang jur ka thma, ka jingïaleh, ka jingïap briew namar ka jingïasiat pathar ki Pakistan, ka jingshlei ka snam ha madan, ki briew ki long ha kata ka por kum ki mrad. Te na ka liang u Sheikh Mujibur u la pan jingïarap na ka ri India ban ïaleh pyrshah ïa ka Pakistan. Bad na ka liang ka sorkar India ka la khot ka la wer ïa ki briew kiba don ka mynsiem ban leit tur thma, tang ba shuwa ba kin leit tur thma ki hap ban da training shuwa lane ba kin ai check ïa ka met ka phad ka jong i, jong ki. Te na ka liang i pa jong nga i la rai kut, i don ka mynsiem kaba i thrang i angnud ban leit tur sha kata ka thma ban ïarap ïa ka ri Bangladesh. Ha kata ka por i pa i shong i sah ha Borthor thanat Nilam Bazar. Hynrei na ka liang i mei jong i pa jong nga im shah da lei lei ba in leit tur thma. Namar i bynnud ïa la u khun ba ïoh u shah pynïap ha ki Pakistan. Hynrei i pa jong nga i la mih, la ka mih na ïing, i leh lyndet ïa ka ïing ka sem ha ka por 7 baje por janmiet. I khlem rah wat tang ka jaiñ, ki sopti ei ei, ki tiar ki tar, hynrei tang ka patlun bad ka sopti kaba i phong ha met. I la leit sah sha ka shnong Nilam Bazar ryngkat bad ki paralok jong i kiba don jingmut ban leit tur thma lang ha kata ka por. I la leit sah sha Sinakhara na ka bynta ban ai check lane ban ai test ïa ka met ka rynïeng na bynta ban long shipai. Ha ka sien ba nyngkong i la leit ban ai check ïa ka met, i ïeng ha u lain. Ynda i la ïeng ha u lain i la shah kyntait namar ba i dang khynnah palat. Ha kata ka por i dang don 17, 18 snem kata. Bad ha ka sien kaba ar i la leit biang namar ka jingangnud bad ka jingthrang jong i ban ïarap. I la leit ïeng tuh biang ha u lain ha ka sien kaba ar. Hynrei ha kata ka sien kaba ar ruh i shah kyntait biang. I la diaw, i la sngewsih ba im ïoh bynta ha kane ka thma, ba ki kyntait ïa i ba in join lang lane ba in don bynta kata ka jinglong shipai. I la leit biang sa shisien, ïeng ha u lain. Ha kaba lai sien, lehse na ka liang uta u shipai ba heh u la ong ïa kita ki doktor, kita ki nongcheck, shim la ka shim ïa uta u khynnah, shim la ka shim check ïa u. Hynrei kaba sngewkmen bad kaba sngewtynnat na ka liang i pa jong i, wat la i shah kyntait ha kaba haduh lai ar sien, hynrei ha kaba lai sien da ka jingshlur bad da ka jingangnud jong i ban long kum u shipai. Ha ka sien kata kaba lai, ynda ki doktor ki la check ïa i, ki la pynban ba une u khynnah u long mat ba biang bad ba bit ban long kum uta u shipai. Ka met ka phad jong i kaba khlaiñ haduh katta katta ban ïanujor bad kiwei. Ka rynïeng jong i ka duna, i long ba da khynnah, hynrei kata ka jinglong ka met ka phad hadien ba ki la check ki lap ba u briew ba khlaiñ ka bor met, namar i dei i briew ba rep bad ba trei shapoh khlaw. Te hadien ynda i la shah, i la rung ha kata ka jinglong shipai, ki la phah ban leit training ïa i sha Silchar Duarbon. Ki la pyntraining ïa i ar bnai kynthih, ki la hikai ïa i ban siat ïa ka suloi kum ka rifle, ka Sten-gun, ka sala bad ka MG. Saw jait kine ki suloi ban hikai ïa i ruh ban pynbthei ïa ki bom. Hadien nangta ba i la pass ïa kane ka training, ki la phah ba in leit sah sha game sha Tripura, Komospur. Bad dei ha kata ka jaka ba i sah bad i la leit tur thma Ha ka jaka ba ki phah ki shipai ban leit tur ha ryngkat bad ki shipai India. Bad ka thma ka la neh ha kata ka por 9 bnai kynthih ka jingleh bad ki Pakistan. Na ka liang jong nga nga kwah ban ïathuh ha phi hangne ka long ba na ka liang jong u pa ka jingleh, ka jingpdiang burom jong ka sorkar Bangladesh ïa i ka la leh man ka por na ka liang jong i. Bad ngan pule ïa phi hangne ïa ka jingthoh kaba ïathuh khana ha nga. Mar Synjop, Prime Minister ka Sheikh Hasina ka la wad lut ïa ki shipai kiba ïaleh laitluid ha kata ka por. Na ka liang i pa im phohsniew ïa kane ka kam. Hynrei i shu kyndit ynda u para jong i u la tip ba ka sorkar Bangladesh ka la wad ïa i ha TV lane ha kot khubor. I pa i la don, i la sah shane sha India, hangne sha Mawryngkang bad ngi ki khun. Dei ha u snem 2010 i la hiar biang shathie bad i leit ban pynbiang ïa ki kot ki sla, ban pynbiang lut haba ïadei ki kot ki sla kiba ïadei ha ophis ka sorkar Bangla. Bad hadien ba i la lah ban pynbiang lut ïa kine ki kot ki sla, na ka liang jong i i la ïoh ïa kata ka jingsiew lane ka jingai na ka liang ka sorkar Bangla, nyngkong eh ka ai 2000 shi bnai. Bad hadien katto katne pat ka la kyntiew 6000 shi bnai. Bad ynda la dap katto katne bnai, mynta ka la poi 20,000 shi bnai, kata ka jingsiew ka sorkar Bangla na bynta jong i. Kaba sngewkmen ruh haba ïathuh i pa i ong ba man la u snem na ka liang sorkar Bangla ka ai 20,000 ba in pyndonkam ba in bam Christmas ban leh sngewbha bad ki khun ki kti. Bad ka ju phah ruh ïa ki kynja soh kiba bang kiba thiang man la u snem na ka bynta i pa jong i. Te na ka liang ki khynnah skul hangthie hapoh Bangladesh ruh ki la leh burom, pdiang burom ïa i pa jong nga man la ka por. Bad kumjuh ruh na ka liang ka seng KSU kaba don hangthie hapoh Bangladesh ka la leh burom bad la pdiang burom ïa i pa jong i. Katto katne ki jingïathuh khana i pa kaba nga ïoh ban thoh kaba i la ïathuh ha nga. Pynkut ïa kane ka jingïathuh khana jong i pa ha nga. Kawei ka kyntien kaba nga sngew mynlung kaba i pa i ju pynsngew ha nga ka long kaba i ong, ngam lah ban mutdur, ngam shym phohsniew ba ka ri Bangladesh kan dang kynmaw lane ban leh burom ïa i. Bad i ong, pleng dei hangne ba ki ju ong shisien ba la thoh, da lei lei ym ju lah ban pyndam noh. Kane kyntien kaba i pa i kren ïa nga namar ba im poi pyrkhat ha ka jingim jong i, ha ka jinglong tymmen jong i, ba ka sorkar, ba ka pyrthei hi, ka sorkar Bangla kan wad lane kan donkam ïa i. Na ka liang i pa im poi pyrkhat, im phohsniew ïa kane ka kam, hynrei mynta ka dap ka jingkmen na ka liang jong i kum ka ïing ka sem, namar lyngba ka jingburom jong ka sorkar Bangla na ka liang jong i wat la ngi don hapdeng ka jingduk, hynrei da ka jinglah ka sorkar Bangla ban leh ei ei ban ïarap ïa i pa jong i. Te na ka liang jong i kum ka ïing ka sem ruh ngi la long kiba kham bit kham biang, ngi la long kiba ïaryngkat lang bad ki paralok ki parajor. Hangne ha sla pyrthei, bad kat shaba phai don border. U border shi u border. Wat ka jaiñ kyrthei don border. Ne kumno? Ka jaiñ kyrshah ruh don border. Ka pyrda ruh border. Ka jaiñ sha ruh border, khlem border ym long. Te tang kaei kein? Lada don shi don border, bun ki border kiba pynsniew. Lada ym don border ym long. Te ka jingkylli kaba mih mynta ka long, hato lah ban don mo khlem border ba ka jingïeit, ba ka jingteh song lang kawei, ba ka jingïaburom markylliang kawei, ba ka jingïeng ryngkat markylliang, ka jingïeng skhem ryngkat kan don? Hato lah mo ban don kaba kum kata khlem border? Kaba ka pyrthei nongrwai ki ong we are the world, ha ka por ba ïoh thngan sha Africa. Ki Beatles ki bai ki ong, imagine there's no heaven, never. Ha? Te ka jingkylli kaba mih ka long, hato lah mo ban don? Bun ki ong em lah phi ba ïeit. Nga ong don kaba lah ban leh kata. Bad hangne ha sla pyrthei jong ngi ka don kaba kum kata. Bad kynmaw tang kawei. Phai sha ka mariang ba kiei kiba don ha ka. Khynnah ka wah kam don border. Ka wah ka tuid na ri India, na pa Nepal, na ri China sha Nepal, na Nepal sha ri India. Ka kylla Ganges, ka kylla Brahmaputra. Ka hiar sha Bangladesh, ka kylla Surma. Haduh ka hap, haduh ha Bay of Bengal. Kam don border. Ka kylla tang ka kyrteng hi jaka. Lada ngi lah ban long kum ka wah kaba ym don border. Hynrei ka ïai bsa pynban ïa baroh ki millions ki briew, ki jingri, ki jingduk, ki mrad, ki mreng, ki jingthung, ki jingtep. Ngin la dei shisha ha kata ka aïom ksiar kaba u ong u longkñi naduh ngi Juda. Sa kawei pat dang don mo nalor jong ka wah. Dang don mo sa ka wah hangne sla pyrthei kaba dang lah ban teh song kumta. Nga ong don. Bad ïa kata phai sha ka briew Hynñiewtrep Hynñiewskum phin lap. Namar dei ha ka long kur ka long jait ym don border. Dei ha ka long kur ka long jait ym don border. U lah ban don sha America, sha Japan bad shawei pat. U lah ban don ha Bangladesh, sha Nepal bad sha China. Hynrei u shooting te u shooting hi. U pyrsa te u pyrsa hi. U kñi te u kñi hi. U pakhynnah te u pakhynnah hi. U pasan te u pasan hi. I khiaw te i khiaw, i kthaw te i kthaw hi. Kane ka dei ka bynta kaba ngi kum ka jaitbynriew ngi don ha ngi ban pyni sha ka pyrthei. There is a possibility ban don kum kane ka state. Ba lada ngi phai ha ki nongrim bad jylliew bad don ki dor tynrai kiba skhem ban pyrshang ban study ka jingjylliew jong kane ka long kur ka long jait jong ngi. Ha kawei ka sngi jingangnud jong ki katto katne ban ym don border ha kane ka pyrthei kan urlong. La namar kata ka dei ka spah ba ka jong ngi ngi don. Bad dei kata kaba ngi don. Kaba u Africa shooting mynta ka sngi ruh u wan sha ïing khun. Wan sha ïing khun. Ha ïing kiaw, ha ïing thaw. Sha ki para ki pyrsa. Sha ki kñi ki kpa. U rangbah kur u ïeng. Ym dei tang na mynta hangne, te sha Bangladesh baroh sdang. Ar tylli kine kiba don ha ka jaitbynriew jong ngi kiba ngi lah ban ai sha ka pyrthei. Ba kine ki don ba ka pyrthei kan long kawei ïa ki briew hapdeng ka jingmutdur. Te na kata ka daw ha kata ka sngi mynta ka sngi ngi ïeng hangne ban sakhi ïa kane ka bynta kaba khraw. Ba u Bah Africa Suting wat la u la sah ha Bangladesh bad la pyndon burom hangtai. Ngi ïa pyndon burom ruh hangne ïa u ïa ka jingkhraw ka jong u, ïa ka sacrifice jong u. Ïa ka jing. Bad hapdeng jong kata u dei hi u Suting. Um dei u Chowdhury. Dei u dei u Suting bad hangne. Kine ki Riwar. Committee of Indo-Bangla Riwar People ki ïeng ha kata ka nongrim. Bad ïa kata ka nongrim kynmaw kyndong ko ki khun ki hajar ka Bri Hynñiewtrep Hynñiewskum ban ïai bat. Namar ba ym don ka jaitbynriew. Ngin ïa kren jaitbynriew ïa ei. Lada ka phim kdup lang, phim plus lang ïa ki kur ki jait kiba don hangne ka Meiram o ba U Blei u la ai naduh ba sdang. Ym don jaitbynriew Khasi. Kaei ka jaitbynriew? Ka jaitbynriew ka dei kata kaba la plus lang wei ar lai saw san haduh 70 bad 80 jait bad 3040, 3000 bad 5000 jait jong ka jaitbynriew jong ka kur ka jong ngi. Ban pynshah na ka shadem na ka bynta ka jinglaitluid jong kiwei pat khlem salia ïa ka jingumsnaw. Kata ka dei ka mynsiem shynrang. Kaba ha ngi ngi tip ïa kane ka ri jong ngi ba la ai ki Blei naduh ba sdang. Ka ri u Hynñiewskum Hynñiewtrep. Ka ri umsnaw u Hynñiewkong. Balei ki ong ka ri umsnaw u Hynñiewkong, ym dei ba wan jop thymmai ïa kane ka Meiram o ka jong ngi, ïa kane ka jaka jong ngi. Hynrei namar la ai ïa ki naduh mynstep sdang u Hynñiewskum Hynñiewtrep Hynñiewjait Hynñiewkur. Da ki Blei na jrong na tbian. Bad ïa kane kaba la ai da ki Blei, wat la jaw da ka snam ruh, ngin ïeng rangbah ban ym shah tyllep da wei lei. Bad na kata ka daw ha kano kano ka khyllipmat ngi dang bat khop ïa kane ka ri ka jong ngi ba ngi dang long trai hangne. Bad dei ha nga bad ha phi mynta ba ngin ym kheiñ dew thala ïa kaei kaba ngi la ïoh, ngi long kñi kiba la pha la ka jingim, kiba la um la ka snam. Namar ba ki ong ba kane ka dei ka ri ba ai ki Blei. Ba ngin ym leh dew thala ïa kane ka Meiram o. Ba ngin ïa bam noh tang ma nga bad phi ïa kane ka shimet ka shi kynti. Hynrei ban ri khop ïa kane ka ri ka jong ngi da kaba ïeng ha Ha kano kano bynta la don ka jingïaleh. Khnang ba kine kiba hep, kine ki hep barit jong ngi, ki khun ki ksiew ki para ki para jong ngi, kin ïoh biang kumba ïoh ma ngi ïa ka lawei ba phyrnai. Long para ma long shithi don ki lai ngut te. Shipa Bangla don ki lai ngut. Na ka liang jong nga shane don pat to kawei para kynthei. Ka daw ka long ba mynshuwa wi long na ka liang i mei wan buh skur noh shane. Te wan buh skur bad nga bad ka para ba heh. Te ngi sah lang noh shane bad mama. Ka ngi mei sha Bangla, te pa long ngi mei ruh ïalang noh shane. Sah lang noh ngi. Pa shithi shu shong ba ïa te, em ka jaka kaba ai ka sorkar ngi khyndiat sah. Te da jaka la dei ka jaka hi. Mynshuwa ïoh ngi kata ba ai sdang ai 2000. Hadien dap kato ne kiew ban 6000. Te te la poi 20,000. Ki don hi phi kato kano phi Khasi. Ka malom mynta long na ka liang sorkar Bangla long ka la burom hi Khasi. Namar na skul ka la bun ba nang basta. Ka la treikam sorkar ki don. Long ka la leh bha hi sorkar.